Kajihikai mentagasi kabangan warra asyapi namaringi layadep ban ai kajihikai shpang kerteng jong ublei ni ladep yo bat ki kerteng jong jisuru ni layadep amen tem tapat ngin ya let sya ki kerteng ki ba ublei ai nga amen namar ba ngi borok ngi deban tep ba ngi don shibon ki kerteng namar ba kap jin ka jong ublei ko ang ba ujisu ulong kalenti ni rungi habiai na kalenti ke ba ujisu uyan lalu ujisu jungi udan shibon ki kerteng ublei jungi udan shibon ki kerteng ke ba niru ni de bandan shibon amen batkat pangidang im hakan ka pertai lanang penroi kita ki kerteng ki jongi amen te ka kerteng ka ba ublei ula ai nga nama ba ngate ngamde kita ka brio ka baladon hapo bible te hanrai ngala shushim ki dekat bible ki ban shupen yasriem tedan ka bayadai dan ka ba shulong yasriem tangba ka dekat pat kawan shajohi ki jengmut tangba hisin ba ai ka tin ka jong ublei kamot hab hi ban skam na ka tin ka jong ublei man la shisha ngamdon ha ka bible te hanrai hab ublei ai ngai ka ni terteng te kamot nga hab hi ban ai bat ki dekat bible man te ka kerteng bun siang ni ban sngow tho ba ka dei ban ya trekam om dei re ba phila kerteng katu ka kerteng kan chusa de tang ka kerteng hare ka kerteng ka dei ban trekam amen kom ba ka kerteng ka jo ublei wong ublei no pen khia ublei badap de ka ji isne u isne kamot hakitahi ki benta ka kerteng ka jongi ka dei ban ya trekam te ini pai benta sya Matias kalanong kabasau ala penchong nong rim nakani ka dekat kaba artisan kaba ong kumno kilaya boru yau ki pat ba belin kiba na Galilea bat na Decapolis bat na Jerusalem bat na Judea bat na Shiliang ka Jordan ru tingi ihang ni ba kipriu ki po yu jisu kamut ujisu udai ublei hispa na kaba hispa bat ubriu ru hispa na kaba hispa amen tingi yo ihang de ba ujisu ulong uga ubriu ubalaban kring ya kinong pop amen ulaban kring na kata kibriu ki boju kaba ba kayo tho wat hado lais ni kidang la ban ya syom badu klambam hado ublei ujisu haban le ka kampa ban besai ki namar ba ka ka bule ka kring ki brio tenga ni tho ep ka kerteng ka baning kong ka ba ublei u ayanga kata ka kerteng ka dei not walk to itu not walk to pi tep utu ba leng ba jong tu ni la ban yo phone amen how a hajar khat lai kat pa ngadang thia san ba jimen step te lawan kasur ka ba jam ba te kasur ka ba phila ban yo sngow shapang kasur ka ublei un kran ye pi kabot lada ublei un kran ye pi di ban sngow tho ka de ban da kasur ka ba jamba lada ujisu kran ye pi ka de ban kasur kumni kumbang ye kran namar ulawan ban long briu sha ka perthai lada umen si ba khoi ukran ka ukran jai ha ka donut ka jong pi lani un pen kendo ha ka donut jong pi lani ha ka por pi puli ka bible ka kran sha pi amen te namar ba ya ublei ngimla ban bu pot amen Teu play ula ban keren bat hakaya apa bentaru. Nginam la ban ong ba kani ya ka jong. Men sim ba khoi de tau men sim ba khoi bala ban keren ni te henre ngim la ban bu pot yo play. Henre na mar ba ka ya jong men sim ba khoi ka ba pot men sim ba khoi hi ukren. Amen. Te henre ngim la pat ban bu pot ba ublei ula ban keren na mar ya nga ublei ula keren. Amen. Kawan da kasur ka ba jam ha te ngaru ngala keli kamut ayo pa not bok ta far. Uong ye nga Hakui kesni ngan sepenlong ya pakok uni unot waktu uba klan bahawan kering iki nompok kawan kata kasur tinggal keli kamu ayupa uni unot waktu bat utrai ru ulai tho udah pen ihi ngai kata kador ba ujak no hi tangkum tahi tidak jakno te hanta uong ba habadon uni unot waktu te kamu kibri kisuk bahawan ya phone amen Lara pidan cha Amerika ru habadan number phone pila ya phone. Te ha ka jaka ka ba papa don kibriu kin sup ha ban ya kontak baru blay. Amen.
Te kalong shisha kum ta ba bon ha ki priyo ki bomju puli Bible. Kila sedang man puli Bible. Ki bomju yo ipau. Kila sedang man yo ipau. Ki bomju yo banyak keren bat ublay. Haba ki mo tek ya ke ka banga hikai. Kila yo kan banyak keren bat ublay man. Te kani ka kerteng nganam ong bakade banlong tang nga la shisha la se phim yo kani ka kerteng phim yo de ki wei pat ki kerteng te henrai ai ba pindon ya kani ka dok nuot ba phi phinlong khom uta utawar unot wak tawar u banlong kajing kur khu ye ki wei ba ha ka jaka ka ba pindon ki priu kin yo banya syam banya jan ba uble man te la da kalong kumta kanwan ra ken ya kajing kur khu ha kajing im ka jong phi ngi i tang chuan ka ulo o myonan wak chu amen te kalong kum ni haba pilas dang banyak kendo bat nga pilas dang ban yo ya ka tin ka jong play te pilas dang ban jan ngala yo sneu ki don ka tu ka ni nganom pen pa kurteng ki badan hang ni ru ki ong nado banawan chani ngala jan ha ba utrai menno ka Bible puli dan kendiat bentala puli Bible shibon namar ba ngasmu tho ba ka san ka jinglong mensim ka pher ka mensim jonga nado bangawan shane te kito kilo o bon sim ki juan ban ka ki long kum ka jing pen wet ka jing pen thot teng ki ba hayeng ki ba sem ki pen wet ki pen thot teng ki lok ki jor ki pen thot bat haba ki pen sngaw kamot haba la ka ulo kamu yo sho not wok haba phila pen sngaw pala ye ki brew wat haba pindon hajan jong kita ki brew ki bala ban pen hajan ye phi show play hanrai haba Pipen snow pala iki tikil o to kilo o ki bawan ha ka dika perthai te phimla on pen ken ria ye ki la stang la da phi duwai phi do ni ka ka jinget ublai un pen ken ria te han rei ya ul o uba kenja mensim kasyong ha phi la da phi ai por ba un nangka shu ye phi hado ba phinda jingai sindan na no trai ba phinam yo sindan sho hi banya kren banya jan ba u amen te nabar kata wat nam ai por ya usaitan baman uban wan ka ye phi ba phinia jan bat kita ki priu nga bau he tang bat nga bat no ru le se ki priu ki jong play na do ba phia kendo bat ki phio ma ne ki jing kur khu persyang ban war ki lat ke lenti ba phinang ya jan bat ki na ma da ka ba phia jan bat ki phio ye ka jing mot ka jong ki amen na ma ngai i ki priu ki ba le e ka kam baman ka ye pet lang ka kam baman ngai i ki priu ki ya bat ki ba start lang ki ya ba ki ba bet ki bet lang te haba phio i ba kita ki priu ki jong play ki long ka jing kur khu haba wan ki ni ki o ki ba ka ye phi ki ba pen wet ki ba pen thot ye phi wat nam pen sngo na mar ki to kim la ban a jing kur khu ye phi chur be bet ha ka teng jong jisu bat ya chaprang phin yo ma e jing kur khu amen ting ai mu yo play ki ba bon hi ki play kata banado bangayo ban snap ik jing hi kai jo phi na po ka YouTube channel ban menta ngaraya jan ba utrai amen ki breu ki baju snot na ban bam kwai ban di secret ban di kia ki la lai nama balai tang blek bala ban pelai ni gam tang ka hi kalenti bangi chupen jan barok khai ule ma u ni chupen I tang kalenti han rai mano bale ule rut uble man te kani pa ka kerteng ka bala ai dai himban jonga nama balai nama bangi yara kerteng pandangi lahe nama ni long kustan da lahe te kani ka kerteng ru ka don jing mo man te namar ba ha ko por ka ba menchua nyimpat itho yo trai te habangi ya khat kerteng hayengi ya khat ken bi ret ne bi ne na ne do ne te henrei mentangan hikai ye phi na ka ta kini ki bom pat don khon anda phila yo khon ka kerteng ka ba phi khat hayeng ru phi de ban khat da ba ket jing mot amen pan long jing kur khu khat da ba ket jing mot bat ka ba haskul ru da ka ba ket jing mot te ngai ngo yo trai ba kum I emi ngi khat emi te emi kadai ka kerteng ka bas ngotan nat ni khot ngotan nat hayeng emi kamot ka bala it lane ka ba it lane ka ba nang ba ki kmi ki pa lane ka ka ba ka train kan train ka men sim ka ba kemen tene ban long kum ta pi ha ban perkhat ni kata nomor ka don ka we ka khna ka kerteng tips ngi ta ba kap tips ngi tang ba onda ka la he ka perkhat ye ka tu ka kerteng bat hadin ka long ka ba tips ngi ba te da penchong nong rem ye ka kerteng kabala po
pat kadon se ko pat ke kerteng February te kumta kalong ngihapan bu de ki kerteng ki bas ngau tenan da ki bakit jingmot kenapa kan long jingker ku te kum i san ru ayu utra hayi ki khot san te san ba nang san ha ka jingtep yu utra ba kumta ter te IT pat ka bo beli lo ai lang ba jonga te nga khot i IT ban IT ba hai ala de show utra te hayi pat ki khot cheres te ai ngoi utra ki bakit jingmot ta ba ngano batai na mangan yo batai ki kerteng ki bo beli lo ai nga te kum i blessing ru ai ngoi utra ai piladon ka kerteng pine ban sngu tho ba da ka ba ki preu ki khot ru ka mut kata ka de kerteng ba ubleu ai ka ba ubleu au yu jisu ne lo ko nu ba e jonga te ka mut teng teng da ka ba ki preu ki khot ne la da ka de ka kerteng ka ba ha ki dan priang la da ka de ka pom ba wat ya ka ba la don ru pina ban pendam no kumba ublei yo jacob uklem ulaang bale ba ai no Israel na bale kerteng jacob kam long jingkurku la ne yu Abraham long jingkurku la ai no Abraham amen te kani ka kerteng jonga gini apet yo anes kala nong ka ba prak pada khot ka ba lai ku a ka jing shisha la ne shisha pra lai ku a bat pinyo itu yang kata ka jing shisha bat kata ka jing shisha kan pelai no ya pi amen te nama ba ka kerteng ka jonga la ai de i hemben jonga reality bat ngam ju thok amen ngam ju thok ma se sngo tanat be ban kren be tai ka jing shisha hi ngam ju sngo tanat ban thok nama ba ngasai perkhat da ka kerteng ka jonga kumta ka kampat kalong da kumwe te kalong ka ai ka bom sngo tanat te kanan koi ka jing thu khana ka ba pi bona pedeng jo pi la te tang ba le se ka jing sneng pat ka ya pher te ngane tho e ta ka jing thu khana ba kan long ka jing kur khui pi amen te kanan koi ka jing thu khana ka ba ki don kita ki shipara arngot kita shipara arngot ki jusa shane sha sor ha ka por ka ba long school namar ki one school shane sha sor te hnre hakapor tlang ki julai shashnong te dang ya ri jingri te ki don han ken kita ki merat parat jong kita ki khna te to khna senrang kat pada udang yu i dang ya ita i han idang ya i siap ken namar ki senrang te ki sira jri ki sngot tenan si sen le dei ta i han te i layak ken da layak te kata ka para kala yu i ken na kala i ba ulale tep siya kapero ngalayo i pila siat itu kahan kalayap ulale tep siya kapero ulatim ha namar ni mencuang iting umdai kum kikna mentakim juting amen ni mencuang im te presyo hisi mangilale bakla kikna mentakim juting cuan lagi kena ki mencuang iting ha te kataka utau para ulang wat namiat ho i para reta sa syo nga te kaong te namar ba pite pimju kesta te nado la shai pi hap ke step no ma pi ngam tre shur ban ke step te ngan no ya thu ya ka e ka pa pi la le te tam step lawan kursiu thia te ila ong kahan pat ani la ki no ruat ila le chatting chat e ku ta man ka si ila le man hada pha kam ta para da mi pha be tang shi ong tre ong kahan pat tang shi ong kahan pat dang te ka mo ini la hap ni la so jin jar hai la shule boss be ita i para kan thei jong i le boss i nama bale nama ba na ka dau jong kata te hadi ni ong ni ka te ngala su jin jar la sha te marau te ba i la shu thok te ila lalong la sha te marau nama ba mde bi thok ba i la sengap ya kata jing ong jong ita i hemmen ba i shep te i perkhat ong ladangan ngan shu sengap bet kum ne kamu ngan sa jin jar ka bhai nga ba ngani thu hok no i para nama ladangan itu hok te kemud ngan lat ne kini ki berapa nama ngasep tin te dei nomor kata-kata ngahap banyak thu hok no te ilalet banyak thu no para kalaya thu te lasuk te namar hisin hi ba
ngi buri ya kapop ne ngi hap lepop shi lepop patkat bagi 4 plai katu kapop ka penjenjar ini aman kapop ka penjenjar ini teu ni kena ulas nu jenjar ba kata kapop ka ule nama ba uklem pla kala penjenjar teu nda ulayat ho mestep ita I para kentai I lawan kersiu te tiabet te yong kahan pa is ngabet te hadin nantu pa ilatip pa ilayat ho bat kay kebaca ilasuk te namar kata lada pikran ye gajing shisha pindon gajing sok harada pithok om dan jing sok aman te namar kata wat juthok te hoy hawe por la thok na kabenta ka jing bha te kala don kowe ka jing ja kaba kia don kita ki armut sifat lo ki bai ik bha menai dan ya nanti nang ne ngadang keren te ka jingnya i jon kita hre ha kowe ka sni tip kumdo ki la ya dom kowe ka berius pak kowe ka badum kalawan kendo kata ka berius pak sanga ka ongkom bangan de bha manga hre kam simla sunyau ye nga mentang la ya dom ngam trek suban ya it bat kala ba kale yang kumta kalawan sekata ka badum ru sanga bat makaru kalayat ho kumbanga ho ay ngam laban ay daga pisah daga sepak pohon mereka medkat bangadon ngayarap ya ka nama kata ka jingi it te hanre ngala thok ya kato ko wayro nga ang kumno ta ha yang ngabat ya ro bahas phang jongpi I ong kumta ngasu thok mentan kilay it kita gibriu te kata ka jing thok tabangi thok kata ka jing pha nyimdan kam man thok si thok te hanre kata ka jing thok na ka bada ka jing sniu pat kalong kabi senyong kabalapan penyak ru ya ka jing im kaba kenjaman sim ka jong ti amen te hanrai ngam ju kham thok hi hanrai hakata ka benta te ngala thok te hanrai aingu padul trai baka klem dan hi re ka aka ru bat kim shimla te hi ru ya ta ka aka nama balai ara gi thok lam ta ka jing ba uble uyada yangi namar kata to ngin long kita ki priu ki balapan kren bet tang ya ka jing shisha amen batsa ko ka kurteng pa ka uble u ayenga ka bible amen nganya pe Yohanes kal nong ka beningkong kadekot ka beningkong habang ay gini gi kerteng om dei banga ngau sarong hanre kumba kadai kumtahi ngayat hu yipi kumba kalong hi kumtahi ngamla hi ban yat lai ru na ka e ka bau trai pen i nga te ngayat hu kumba kalong hi kong kumno haga beningkong uladon uktin bat utau uktin uladon bat ublei bat utau uktin ulalong blei kamot ba uji su de ka tin jong blei hi amen te ya kane ka kerteng ngala yo men araja khatra habang ala le chete po nong po nga julet ban I Bible study te doni week na ibadang asnam siteng te asnam siteng te la ya don shi pon ha ki pri be shong hasta te gila kali kenya nga gila ong la kali gitu ki pri ong manoi ne la kali tai kena badang don ka duru ngala ngada shondor hi tai kena hapok ka mobile ka jonga te itai kena ila ong hadu nyu sin yong ka yong hadu nyu sin yong ka bible yong yang ka bible yong te ngap perkat kenya kata ka bai tai kena yong te ngasong tho de bo blei hi ong yang ngaba balai ba ngadap dakak tien ka jong uble men nama da ngasong hakaliru ngayalap hadu betai yalap ben ndai ba ngayalap tang nang ni ladang yalap tang nang ni kata ngim padai di sapri jong tran shong hakaliru yalap let chayo ru yalap let cha hospital ru yalap let hinga pri ru yalap bet tumo ka tien ka jong uble ka mi ben nomor kata itu ikhlong iyo iba ngasukren be ka tien ka jong uble lakali manoi bi iong ka bible bat ka bible ka dei ka pakren bet ya ka jing shisha kam jurit ban kren ka jing shisha ti la da ka dei ka pas niu ne ka bahane ka kren bet la don ki ba ong kumno ong holy bible hanre ka bajabo ruhang ne ka don namar hang ne ka kren lut boro hanre namar ba ka khot ka kren lut ya ka jing shisha man hanre kita ki ba kren bet tang ye ka bah tang ban pen sngo tenak iki skor jo ki breu kata kam de ka tin jong play ya ka ba de ban kren ha ban kren la da de ya la de ru ha ban kren hi namar ka jing shisha ngimla bangin len amen kabriu jong ka jingen ngini pet Markus kal nong ka basan dekat balai
balai pusau. Ula ti haka go kun ka jinget jong pa kala penkia ya pa to kilet haka basuk batulong bala kia bah na ka jingpang ji hitom jong pa. Te ngadai ka beriu ka panget bah. Te nomor kata ubleng ong yang ba kalong ka beriu jong ka jinget. Mencin senam kidon ki bala ong yang ba pila selen kani ka klik nama balai ba u nyu jong u ha kalam. Te kipara jong ar ni pistang ba u nyu jong pi. Te hendrai da ka jinget ngala duai bat habang duai kibreu ki biyu i kila baru keru. Tang bang duai da ka jinget ngo bet try ai ngau nyukli bo ha. Nama ba ka tin jong me te ko ong ba. Ka tin jong me te ko ong ba usnyu ulong ka buram. Te hendrai tang shu ye jrong la hap shi hap te la hap khap lung kot tengam yo usnyu bo jrong. Ai tana ta ban pe kibreu bo jrong snyu hendrai ngam chula ban ye snyu nama ba u hap shi hap. Te hap khap lung kot ben. Te da bam jang ang nga duai ben tu ba ja ba ngan yo usnyu kle ba ha ngan yo kasni da ba ha nama ngala snyu ba ka skin men chua. Ngala shu tapet kum tu ka dur ngam hidur surat. Ngala perkat kami ngah salong muslim lah syai. Hau suka ye kum ni me pa on plate jubora. Na buri be plate jubora nga. Te ringa buri be hendrai kata mi kisi ngala nang pa. Te menta ngandang kia aru te menta ngala longkum ni te hendrai pinda yu i hita ki por ki bala jang hendrai ngada nga bet hapo yet ngo bet nganget bangan sa bahabreu be ngan kia bet adika nyang mo ngatin be hak teng trai kan kia bet te utrar ku kia ngo be nga bahabreu ngam te ra baru snio ngade ka bahabreu te nga ong be mta da bam jang ngan yo nyukli ba ha ngan yo sni da ba ha ngan yo ka mesin ba ha kamet ka ba ha te da ka jingai nga kran bat kalom amen. Te nama katangi habandan ka jinget habangam dan pisaru mau betra ai pisai ngau dan kam pisa kata kita putra wa be jinga wa di palat ka bang dan kam nganget bet sisin bang ngala duai ngalanget pigit mau ni en ya ka hana habakam don kon habakalet ban duai bat onda kaladap nang tu ka bible ko ong ba kam le sa shu dan lingkong kajaru kam terebam shu onda kaladap duai kemot kalahun te piru haba pila duai la da pidon ya kani ga jinget kapot ba pimde shu ban kuslai pila duai te pida kuslai ayu la da pi menta pi duai na ka ta jong no da la da duai pida kuslai ka ta pi klem ngen namar ka ta nga si sin bala duai ngalanget ngalong jai ngalong normal no la da dei gitu ki ba ubleng udi ban shim na ru kata kapor jong bleng im la balei gen henre we bangi la duai ngidon kampan nget bat kita ki banget kisuk ben kamen siap namar kata to ngilong kita ki banget habang apang ngasitom ru ngasuong bet kumpang ngmelasya e kapok ngmelasya e ga jingpang hakarteng jomeng ga debat kia upra upen kia amen te namar kata to ngilong kita ki banget bat hisin banget phiri ban sukno phila duai long jai amen te gani ko we karteng pan mo ay nga mystery Ting repet dak ni kerteng ko jung Jisu hi Markus kalnong kabahan riu berkat kebalai. Bang kumno uni ulong misteri ukun kemeri ubade para bat ujak ka paru jusi bat juda paru siman de baki para kante jong kim don hang ni bat ni kumno ngayo ikini kerteng. Ya kani kerteng ngayo kat bau riu jong ble udang dua nga. Uyui nga bang atap tunum untuk misteri deh. Teh hadin untuk uang ngai pi pitre ka kam misteri. Teh hadin untuk pat hago we gesni ngalet jiaseng bat pak heb. Teh utau breu jong ble uang pidei ka nong tei ka long ying long sem. Teh nong tei ka long ying long sem teh kamon kapat tei ki ying ki sem teh ki misteri. Teh ul ai ngai ka ni ka kerteng ba ngalong kata ka nong tei ya ki long yeng long sem te dena kata kata ki bre wan kenduk inga shani barabor kamot bon bahagi bawan ki de ki ba kuno ki de ki ba wan ki ba pat ka long yeng long sem bon bahagi wan bat ki ba yai wan barabor bat ki ba yai yo e ka jing kai ubele te pat e ka long yeng ka long sem ka bala jot ka bala pra nama pale nama bu pra ulo ai ngai kini ka kerteng bangolong kata ka nong te ki long yeng ki long sem Shapang kaptu kapang na ay menne shapang ka Bible ru om day ratang uwi usakri jong ublay ubo ongi kane hanre
man padu wai ki shakri jong ublay kin ong be ya kan ka tin ba don ka tin ublay ha ka shintur ka jong pi te man si utrai ru dang ong uwe u shakri jong ublay ha khmat ki papon ki brio badek badan ka ji sengker pang te bun brio uang ba ka don ka tin ka jong ublay ha ka shintur ka jong pi but don sikiwe pat ki shakri ki jong trai ki ong ayu I ba phira ai ka wai lam ka ban na pa te ka wai lam ka ka tin ka jong ublay te lapan scam shushu ya kata kerteng Bible bat ya kani ka kerteng misteri ru ngai ba ka trekam bah te ya ka tin ka jong ublay ka trekam na balai ngala be ban tin ka jong ublay ha ka no ka poru te na ba ka don te la be ban kren te kat chaba ngalet ru ngaju kren be ka tin ka jong ublay te na kata ai ba om day ra tang banga bangan long kata kanong tay ki long yin ki long sem re lang bagi jinga slok ki jong pi ha pi let che ki do ki long yin ki long sem kanon ra e ga jing tay pat da ka pi ai ga tin ka jong ublay na mar unong tay u de ublay jongi u ba ha bangi le ga tin ka jong ublay hi ka man ra e ga jing tay man bat kini pat ka babat ya ka jing so ngini pat easy ya apun real line me bat ha ka jing sup janai ya uba penne la ka jing mot ha me na ba u shania ha me amen te ki ba bon ki priu ki ju ong nga pilong ka priu ka ba idak da ka jing sup amen te ngalong si sha kum ta ngam ju kuslai la i jing yo ibarat ngayo penban ngam ju dan jing kuslai ru em bat ki priu ba pet yang ngaru kiong ni sup hai pi bat ngasuk sisa nama balai hisin bangala duai ru ngalahun teda ngayo ai ru nama ngong beda yo ai ru ngan syakri utrai dan ngam yo ai ru ngan syakri utrai ngajen jatang ladang laptop ada ngala laptop ngala pensusi utrai kabut ngam te beriu syura ngajen jar kamen siu mesin pokok ukan riak nanga tambah ukan riak tang sipor namarba haba kam suksyo kamen sin jonga kabut ngawat ya ladi hae ngaduna hae ngapakla bat hadu bangan yo pat yang tara jingso te sisin bangi sok ya ladi ni pensok roi hiwai hanrai lai no bang kita hi ki bakwa ban jenjar na kabanta jonga hanrai kimban kam ban jenjar na kabanta ka jonga na marba ngawat bet ya jingso ngam jukwa ka jinga mai ngam jukwa ka jinga nia ngam judan ka mensim ban bishni ban lorni ban asap ban kumne ban kumtai hanrai katla katyai ngaya le bet ban wat kila kinti ban tuk sengau hai boleh mangarai yit baharu yo ngabaklah ngni yo ngabaklah hang tai yo ngabaklah ban sengau thu ya kasur ko jong boleh ngarai yit bahang ngara sya jing etru umdai tang bang asu duai ru te ngide ban long barabor ki babat ya ka jing suk amen ngimdai ban wat kila kinti ban ya shrut ban no ban ya mai ban ya nia ban no te hanrai ngide ban long kita ki babat ya ka jing suk amen kabakor dor ini pet easy ya sau kulai dekat basau haba milong kabakor dor hakmat jonga bad ubadan buram bad ngala iet yemi namar kata ngan aino yeki brio namar jong me bat ki kinja ban riu namar ka jing im jong me amen utrai ru woi nga phalong ka bakor dor da ka bangan no pen pau kerteng kila don ka ring ka jong play ko ong kumno ko ong ngan ai no ye ki riu namar jong me bat ki kinja ban riu namar ka jing im jong me kala don ka por ka ba ki riu ki bawan dan phadu wai ya nga ki ong kumno ki ong ba men chua nga ong e pi ba pi de ka bin te handrai pleng phimde re kabi de mangi babi nama ba nila iphamulai kata ka jing syakri play ke jong pi
te kamat gitu ki priyo ki ba menu ki mlong ki jong nga ki long ki blong ki ba persyak te hanre ladang along ke ba koridor hak mat jong play hak we ka sni play pen pet ki mat ki jong ki pat ha play pen pet ki phla hi pat bat ngayo pat ye ki kamut ngayo te ye ki kamut play u ai no ha nga ye ki la shisha menu ki long persyak ye nga te hanre ka poi ka por ka play pen pet ki mat ki jong ki naman ngalong ke ba koridor hak mat jong play man ha ba ong koridor ni snow tho nyimla ban bu mata madai amen ya ka ba koridor kumba hakapor ka ba ngabu mata madai ye ka di siar kala ja tamba ngayo biang te nga bendut te kalong kumtahi lada mental lese menta balik ublek pendong koridor ye nga na marhaba ngalayo yu try jisu ngalabu bahayu haba ngalabu bahayu haka jim ka jonga uru ula pendong ye nga ka ba koridor te lada nga mentayu jisu ba koridor ngam shim la bo baha ka bot ngala ban jakno no tingam yo shu tinggal siar ru pangam bo baha ka ja ta ba aingu yu blay hadin hita yo ngayo biang te kamot ba ladang along ka ba koridor hak majong ublay un sumar bahaya nga men nama ladangan tray kamru mentang lem no ngale thep ha goodrich dan menu balaban shim te ladang along ka ba koridor ublay unom sya yo setan bo un shim yang nga amen onam la ba setan un shim yang nga nama ngalong ka ba koridor hak majong ublay bat ublay uang kuno yang nga uang ba ngada bo ya pha ki thap niang ki jong utrai te nomor ba phalong ka ta ba koridor la da mano ki ba ko an kan saw ya pha ki haban ya lang ba jong u ki nom ya lang ba jong ki haban ya lang ba ki haban ya tung ko ba play mdan kam man ya tung ko bat nga te ngam kran sarong la ne ngam penting ru nga haban kran ye ka e ka ba play u ai nga ya ka ni kerteng bang ngam ju snotenat ba ki bre ki wan tum thot yang nga nama pangas ngutu haba nga lebak la tang si teng ta rum dan nga hapan ma fot pan ma temlong mentoy sira to bajing duai wan penduai man kasi gibri wan pha duai hane don hi kasi bom wan ru te henre bon menta ki por te gibri ki wan bet ye gibri ngan penduai ngan long jing ku ya la de ngan long jing tem te la da nga labak la nga de gibri ka bak duai ba pan ma ngapan ma bet wot ngam ju pen slam te nomor kata ngam jukwa baki breu kirwan non thot dinga omde bangas ngo sarong bangas ngo special te henrei namar ba lada ki breu ki kwa bania tengko ban nga ki hak bania tengko shwa bat ublei namar utra udah keren dinga uang ba ngala buri ya pha hala de te ki breu ki kwa bania tengko bat pha ki hak bania tengko shwa bat ublei te ngam kwa ki breu baki nya tengko bat ublei henrei lada ki ngo tho baklaru ai bakin nom kinam keren persyak hanrei kichu up ya kata kapor ka jong blay lani kichu sya ha kanu ka benta ka baki ki snow tho hanrei banya tungko bat blay te kalong ka e ka bas snow si bat bon ki lada ya tungko ru ngala de yi ki don ki ba oi nga bangane no ngai ksoi nama blay nama pada ki la ya tungko ki langat ka ka bas new bat habalangat ka ka bas new ki ong ba de ba ksoi banga te hanrei ngani thui pi jingken arpulai ka tin ka jong blay ko yo Israel dan menu rubala ban ksoi te lada menta Kevin iklam le bakla ya de kalanti ka jong play ngapat ngatim ye Kevin kato ka jing tim kan wan changa kanam le chi Kevin te phimla ba dong banga aksut banga hanre manu ba aksut kato ka pop jong phi ka aksut ye phi mdere banga ba aksut te nomor kata nyimte ban snow tho baklai kata ban ong ba ito ila tim ya ka ye ka sam ka jonga nomor kata lawan ka jing tim ha ka jing im ka jonga te kam dei re kum ta ni di ban snow tho ba la danga ngala tim bom dei ya no kata ka jing tim kan wan changa hi kanom le re kita te han re bon sien ki bre ki ba kran persya ye nga namar ula depan oi nga ba phalong ka ba koridor ba kino ki ba kwa ba ne tung kho ba pha ki ha ba ne tung kho ba ublei nama ublei dom ha kino ki bre ki pon les ni nga ublei ubitar ha ya kata bat udah keren hiru dan shibori kirtengin sai beteng pan las neutral ki ba ublei ai nga mentang ini pechua kene kabashapting yo ublei bat kabakiar na kabasniu ini pejo kalau nong kabeningkong kadukhat kabapra
hi kalan kabang uba shifting ya ublay bat uba kiar na kabas new amen ai thoi pi ngade gabre uba shifting hai ublay ngam dan perthai ngada shifting hadok kata nomor kata izin thak berberet nga shifting habang kadang syong dukan ki kemi ki pang ala jo ai kini berbol ala jo ko ki wan het ice cream ki ko nama baki dang red kim tep ka ba kret ka benen kim tep ba shit ka benen ki kwa ba ki kna ki kemi ki pa ki syak khap ngep jinga to ki ong bom dan ice cream nga ong be nai oi samai pa ji sui nga tre ban thak nai ko hak be tu kna nga ong be don hi ice cream ka bang ai le ba kret te tu kna ro kim not bakin pan te la dang adon hayeng ru ngong be ngadon hayeng la dang adon hayau ru ngong be ngadon hayau te ngam junut bangan thok namar ngade ka bre ko ba shepting bhawan thok te ublei uit bhai ki bre ki ba ting burong ublei te ngade ka ba ting bhabat ngakya bhana ka basniu te ya ka bangale pop ha ka jing bom tep te to ublei ma be ngara mar teng teng ni dang te teng ki bre te teng ki le pop ha ka jing bom tep ru hado da ublei wan pan pau ya nga ha ka por man me la ne ka por man sta namar Hisian hi ba pi sakri utra nom sha e pi ba pen chu hon man yo thia be ha ka to pop namar ba gim dei te kita ki ba prang ben le e ka to te don hi pat ka por ka ba ngam te bangan le pop kumba example don we usakri jong play ba no hawan kren te u to usakri jong play u ba no hawan kren te ha ka jing long play ngala kum ben yo u ma ngo to play fa no kren ken slen te ngam so tan na yo ngong ta te pitip ublay upan hipaw yang ngam tip bangala le pop ru kum kita kijat pop ki bangam tip han rai pitip nama bangam kwa ban le pop ublay upan paw ngalashna kata kata wai shoot beniat bangan shoot beniat baki beniat junga kin lo ki beli bah te ngalale chim yo tau bur shoot beniat ngamut ban shoot are dapat undon ro tu balong prote dan tang tu balong dien kum to te hang tang alas no tho ngalale pop ro leng ngalale pop bat habang akren bak lai nu yuno kamu boleh ujuk penpau te dah mentu kasih bat boleh pak yang aban kren ha ka tu hingar kom bakren tu ubriu ngong pleng yu ni ubriu dei ba ukren dah ka bor la jong hare de ba boleh hi upayu ba not bai ban ther kum to dei ra ba ukren dah kata ka jing kwa la jong re ka de jing penla ka jong play te nga ha ban kala ka ba mot ye katan ma bale mening kong ngala le pop ha ka jing bom tep dei ba ngale knang te ngam tep ba dale untuk kalau kapop henry namar bang namko ban lapop boleh peni pawe nga ba uye ko nga ba phala bakla phala kentam yo sakri jonga te kalau kumta ken henry ngari kapri ko ba kyar phana ka ban les new henry ya ka bang le ha ka jingbom tip pa wan pen bet nga men ba ngadang thia lani ha ko por bang puli bible lani ha ko ko por bu black one and kreninga te la da ya ko ka bentaru nga juduai ba phiru to duai na ka benta ka jonga ban duai ba ngan nam le ya ka ke balong shabar ka man ka jong play ba play un pan pau hanga ladang le ke bas new namar ba uju pan pau hiru ya kata te un yai pan pau ru bang nam le namar ya ka bang le ha ka jing bom te u play ru un pan pau hi ba u ploy ban ma han re ya ka ba ngada le khnang hi te ka mon ka bom la ban long ba ngari ka briu ka ba na ka ban tau try ngari ka briu ba no ba kadang ada bendu no ike baru ngam selia wat kadang ada bendu ike jingim ngam selia ada kebre batim ha otori tang kendiar ru ngasepting hari ladang ada banyak belum tahu try ngan syak wade kataru ngam selia ada kebre banut ha hoi ngasepting hari ladang ngasepting ru nganam septing bangan ya ha ka jing sisia te bentang ini penkut ngalong ke balasle jong play te ini pet Lukas kalenong ngalong ka angel balas le jong play kani ngadang suyo thmai kani ka kerteng ngadang suyo thmai kani kerteng ani thu ipi kumno ngayo e kani ka kerteng Lukas kalenong ka baningkong dekat Arupra utau angel kani ka dekat ngasuai tang ba udon uniu angel hadai kam da yahap utau angel haba ulale choko shaka ul ong khuplei pha ka badon ka jinga e ba kraw utra udon lembat pha la pot kui pha na te thei te shaphang kani ka ba utra uai kani kerteng angel te kapwa ngadang duai menchi sngi mestep te ngadang duai
te ngayo I brio ubalayap tahu brio ubalayap hapon pangarang duway ngayo I tahu brio ubalayap te uwan singa tengok ani try nga dumak ngamju wa bagi ruyap cuma saja jangan si ha ni ruyap au try wa ban yu I ni ruyap paling cuan singa te uwan saja jangan dawan tengah pet ya kedua jemu syaran pet tabang pet tengah I badem tahu brio ubalayap kain talaslam dan hi sansnemi te hadina tapak uong inga kuno uong inga ong ya kaniga ktin nga long ka angel balas le jong blay ong tau priu te hakata por nga ong keng ong nga long ka angel balas le jong blay try uni dei we ne ki riu yap hanre uni angel jong me mi la de kata ka jingruai nga try plan uni dei ro we ne ki riu yap hanre uni angel jong long suan pau te hakadru jong tau priu balaya te hanre dei keng tau riu yap hanre angel jong blay ba uong inga ya kata kaftin uong inga ong ngalong kata kabala ka angel bala sle jong blay tila da ya kren ni kata ngi baro ngiyo ya kata ka kerteng ka jong angel bat kalong kumni Lucifer ubala hap no udai unong ruai yero te Gabriel udai unong wanra e kaftin te Michael udai ubara e ka jing duai te kini gilai teli ngiyo marway shimer amen menshwa kito kimla balle ya kam jong Lucifer kimla balle ya kam jong Gabriel kimla balle ya kam jong Michael hare menta ngila balle marway ya kita kikam amen te ngide bandlong kita ki angel ki balasle jong uble amen haba pidon ye ka jing pensle kamut kadon ka jing pelan kadon ka jing kurku nama lada omdon ka jing pensle kamut kamentoy nga sedang bagyo ia kani ka jing pensle katay nado uar jar khatway ba I basan WS maulong iwan penduai hang ni ba nado kata kapor mesim bukut syamla kenriak shu hadu menta kenriak tang shi kham kapor ka bangan lepo tambang tang shu dem kok siu tang shu duai tang shu yet igi pop one pai yang nanom de bang pai den sendan te man bang mut ban le persyayu kenriak mesim ubleng tambah kamot kenriak sendan habang pai lo pachu te nga yo pat ya ka jing pensle te na barkata ni de ban long kita ki brio ki badap da jing pensle nama da omdan jing pensle omdan jing pelait amen te kita ki kerteng paro ki ya trekam te ai ba pi nang ni syakmat pila ngoko mentah penu rukom pinyo ikini kerteng kala ban lang bagi jing penpau kala bagi brio kin kren let's say mentah ong no oi I Kevin PTP start ha lada kata kaktian nem ka shon ye pi bat ka kran nem ye pi te kata ka don ha kaktian jong play kamut uble ong ye pi long ba start ba kin start chisha amen tama ka de ba don ka jing pen kendo te na ki priu ki ong ye pi long ka priu ba jem not ha te pin lab yu Moses ru priu ba jem not te ba pin lab te kamut kan ya trai te ka kam pin long chisha ba da ka jing jem not ru ngi jok shibon ki men sin ki ba kontrol kata kalong kum bang ai example ye pi ba pin sngo tho ba te kerteng ki de ban trai kam kumbang ile yo shibon ki kerteng teng nang ya beteng biang ki kerteng di ba kam sngo tenat di ba kam khia thau ki dang don teng sai beteng biang pat la shim te yo te to play yo ban kurkui ilang baro to ngin ai mo e tin ka jong play Hallelujah.